Ka People's Democratic Front ne ka PDF ka la kam ba ki MLA jong ka baroh ki dei kiba skhem ka nongrim bad kumta kam don satia ka jingsyier ba ki lah ban leit phet noh sha kiwei ki party ban pynkhreh na ka bynta ka election MLA kaban long ha u snem 2023. Da kaba kyntait ïa ki khubor kiba phriang kylleng ba ki don ki MLA jong ka PDF ba ki thmu ban leit ïasoh sha ka NPP lane sha kiwei pat ki party, u President ka PDF u Bah Banteidor Lyngdoh u la ong ba kam don jingmut satia ban ïaleh election lada shu ïaryngkoh na kawei ka party sha kawei pat. Katei ka jingkren jong u ka dei ruh khyndiat sngi hadien ka jingmih noh jong ka MDC Umsning ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong na ka party ban leit ïasoh sha ka NPP. Phi i ïa kawei ka jingjia, mut kata dei MDC. MDC hapoh District Council. Hapoh District Council ki MDC ngim lah hi ban bat, nga ong ïa phi. Namar kam don ka anti defection law. Ki mih ïa rung katba mon, ym dei tang mynta dang jia. Naduh ki por kiba la leit haduh kine ki sngi ruh. Te phi i ka dang ïa jai. Te ka kam election ngan ong noh. Namar ki ïa khohreh khohrum ban ïa mareh namar ka dei ka por election mo, ka la sdang beh ka la election 2023. Te dei na kata ka daw ong ïa phi, kum ki MDC ngim lah hi ban bat, ïa leit ïa mih katba mon, ka dei ka jingsngew ki. Hynrei ong ïa phi, kumba phi ong ma phi pat, ba na ka liang jong ka PDF ka lah ban khliap lama noh namar ïoh don kiba dang don jingthmu ban phet shane shatai. Kum kata ngan ïathuh ïa phi haduh mynta khmat kum nga kum nongïalam bad ki member jong ka CSC bad ki MLA hi, ngi ïa long kawei, ngi ïa kren na kawei ka por sha kawei ka por kumno ban nang pynkhlaiñ ïa ka party. Khnang kane ka jingdon jong ngi saw ngut mynta ba u 2023 pat ngin kiew na ka saw ngut sha kham ba bun shuh shuh mut. Kata kane ka jingpynkhreh jong ngi. Hynrei kata ka jingïohsngew jong phi ki khubor hangne hangtai te ka kam politics te phi la sngewthuh hi. Ha ïew hat u ïa kren hi, dukan shah u ïa kren hi, office u ïa kren hi. Kata ka dei ka jinglong jong ki briew hi, kata ngim lah ban khang. Hynrei haduh mynta ka party ka long kawei ka skhem na ka bynta ka jingmyntoi jong ka party bad jong ki nongshong shnong, khamtam kito ki jaka kiba la jied ïa ngi kum ki MLA jong ka PDF. Em, kam don ei kum kata. Phi, ngan shu ong ïa phi, ngi ïaleh election ba ngi don ka nongrim kaba skhem. Ngi ïaleh election na ka bynta ban ai ka jingshakri kaba bha sha ki paidbah. Lada ngi leh khynnah khyllung, ngim don ka nongrim kaba skhem ban shakri ki paidbah constituency ba jong ka state, kam don jingmut ban ïaleh election ban shu ryngkoh na kawei ka por sha kawei ka por. Haba ngi don na ka nongrim pat kaba skhem, ngi don na ka party kaba skhem ïa ka nongrim, ka ideology jong ka party ka jong ngi kaba skhem ba ban protect, ban preserve ïa ka identity jong ka jaitbynriew ka jong ngi bad ki nongshong shnong hapoh ka jylla. Ba ngin trei bha na ka bynta ban kyntiew ïa ki khun samla, ïa ki nongrep. Phi la i ka manifesto ka jong ngi ka long kumta. Bad kata ka dei ka nongrim, ngan ïathuh ïa phi. Lada khlem nongrim, ngin ïaleh election kam don jingmut. Kam don jingmut. Ba lada ngi shu ïa mareh lyngngoh shane shatai, khlem pyrkhat, khlem da thew, khlem da woh, ngan ïathuh ïa phi ka long khynnah khyllung. Kane dei ka kam ïap kam im. Ka kam ban shakri ka dei ka kam kaba kyntang. Ym dei ba ngin shu leh kai khun jakai. Paidbah u la dep jied, u la dep ban leit thep vote ïa phi. Thep vote da ka symbol mombati. Mynta khlem ka jingsngewtynnat, khlem ka jingbit ka jingbiang, khlem kata ka jingïasyllok, khlem kano kano ka daw, phin shu ïeh noh ïa ka party. Nga kum nongïalam ngan ïathuh ïa phi, ngan ïai neh, ngan ïai skhem, ngan ïaleh na ka PDF bad ngin jop vote ha kane ka election kaban wan 2023. Hooid, ki don katto katne kiba ngi la ïakren, bad ki don ki bym dei ruh ki MLA, MDC ruh, kiba kwah ban mih shakhmat. Bad ki dei ki briew ruh kiba don akor, kiba don burom, bad kiba don ka jingkitkhlieh, kiba kwah sha ban shakri. Namar balei ngi kwah ïa kita, ngan ïathuh ïa phi. Namar ba kane ka party ka jong ngi, kum ka nongrim kaba ngi ïeng, ngi kwah ïa ki briew kiba skhem, kiban ïakren lem ïa ki issue kiba ktah ïa ka bit ka biang jong ki nongshong shnong ka jong ngi, ka issue kaba ktah ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Kita ngi kwah. Dei na kata ka daw ngan ïathuh ïa phi, haduh mynta kum ka party ngi ïai neh, ngi ïai skhem, namar ngi sngewthuh ba kane ka jingbeh jong ka lyer election kaba pynkulmar wat ïa ki paidbah ruh. Ki paidbah ki kulmar mynta. Shipor ki beiñ, shipor ki ïaroh, shipor ki ong ym long shuh, shipor pat ki ong kane ka dei ba biang tam. Ym lah sngewthuh, paidbah ruh la long confused. Te hynrei nga ong ïa phi, ka por kan sa batai. Ka por kan sa batai, nga ruh ngan sa batai ynda la dei ka por. Ap katto katne, nga tharai bnai May, bnai June shakhmat te phi la ïohi bha ka long kumno, ka man kumno. Namar ka kam election, nga ong ïa phi, ki don kiba rung, ki don kiba mih. Ki party wat ong ba tang kiba phet kin dei tang na poh ka PDF. Kiba phet na kiwei ki party kin don hi. Tang ba nga ong ïa phi tang kawei. Ngi donkam ïa ki briew kiba don ïa ka principle ban ïaleh election, ban ai ka jingshakri kaba khuid sha ki paidbah nongshong shnong jong ka state ka jong ngi. Ym dei ba ngin da la jop ngin ïa knieh shuki. Ym dei ba ngin la jop ngin ïa thad. Kata hapoh ka party jong ngi ngim kwah ban i kumta. Ngi ïaleh katba lah, ngan ïathuh ïa phi. Ym lah biang, hano hano party ka don beit ka jingthut hangne hangtai, hynrei ngi ïaleh katba lah ban teh lakam ïa kita kiei. Namar ngi kwah ban ai shisha ka jingshakri. Haduh mynta phim pat i ba na ka liang PDF ka don hapoh ka government, hapoh ka MDA ban don kino kino ki dak thoh baria. Ngi ïakren ïa ki issue. Phi i ngi ïakynduh ïa u CM, ïakynduh ïa u Deputy CM, ngi ïakren ïa ki issue na ka bynta ka bit ka biang jong ka state. Kaei kaba ki paidbah jong ngi ki kwah, ngi ïakren ïa kita. Ngim pat ju ïakren ïa ei kaba ïadei bad ka kam kano kano kaba ngin ong ba ngin ïaid bakla kaba ïadei bad kane ka kam shakri hapoh ka state kaba ïeit ka jong ngi.